Kani gade kapati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Kah New Trip Youth Council HYC Nongcleo Circle West Khasi Hills District kabahap apo Mairang constituency kalakno eu MLA kathan bo la penan kam bakla daki walk order talk ban pen bhai ki surok katai ka surok nakirsen shamawyong bat ka surok apo kasnong khar thang mau ki bom hap apo ka PWD road kabadai ban pen tray ka surok halat artet usamla artis renta thiang ubadai sports secretary jong ka HYC ha ka jinga kendo bagi nong thok khubor ne ka singi ka arpalai trik uram phang ha Shillong Press Club ule thu ba ka seng kala lek ban pan jingshai nak office USDO PWD road soyong but ipor ru nriu singi ka tega office bakan jubab ba nak scheme ayu la pentrai ki surok handai hadu menta ka seng kampat yo kanu ru ka jing penshai kumta ka seng kamban si ban mi shakmat ban pen sngo shakate tanat ula ongru bah chaka ban pen bhai ka surok kibala jat rathai kum ka surok marpana shakhar thangmau lat jaot bat ka surok perda nongliput kabadai jong ka surok PWD handai la pen bha pen ban hai kitai ki bom dei jong ka PWD shushu la kno ru ba katnat PWD soyong division kai don ktilang bodu MLA hagaban pentrai kitai ki surok bat kenturu ikipat ba bakin long ki start hagabakum kini ki por yo kadai tang ka jingpen biet election persyajur yang jing pendon kam bakla da ki wok da top mantan ba surok hagajaga bom day ka PWD road lengba ka PWD kabankong ka surok kasian tu moyong kabaan karthangmau kajika kaseng haga arthritis berai bengkong arjar katpra kalalai pan jingsai rengkat ka application na SDO PWD road soyong rengkat bat ka application Henry hadu menta nagaliang jong kaseng kan sia mayo jubab halaju kopor kalabu nreusengi ban ai jingsai nrei hadu menta om sia mayo jubabnya kaseng hadu yawai kakentu ya ki pajba badai ban siam ya gine ki rukom penbi kenang ban lai na ka jingsa thok ne khenbi ya ki pajba kanong thleu hi brawai